constituency kan yo development karoi kapar ka puli puthi kumba mombi kalunti singkin ka kumta obon kijing dawa kumpet menta kum ke police station ngimdon kum ke veterinary hospital ngimdon kita ke bang sekren pat hadian andai ngalarung klamdan kanu ka kendon di benlek minta update kam kita pengishim ngide ban shim sha ya ka jing menjur jungki peta ki kadai kata ba pinapet menta ngatrai pio I karne ki nong yalam jonga kiwan but kini di tang sau sanur na kawai ka shinong dendai da pi ong ban wan lam lot berkhit da ki hajar da ki hajar ki non kri de hadin ba nilai keren bat ki makiru la karpat na ba namta bit kabyang jo constituency rungno shapnika utang kata makane ka MBA tu no shuai nuksa kumangi shate klayo smo keren po assembly ya ka 4 lane ya ka western bypass angta ka kane ka PHC po thlong mo itnai angta ta kiroi ki par ki wan ki tengi don mangni ban sakri pai ba ban pai ba ka jing don kam jong pai ba kat bala mangila ban perbiak ni ngamla ban ong ba mangan le kunta manum le kunta mangingi song pai ba mi song ka parti telada ka parti ka song ibit panai ya kapiang lada ka song ibit pat panai ya ba hamne yeno kapiang ndai kalong ba mentangi don ka ba arsenal siteng ban pai ba ngin penbiang ka jing dawa ka jing kam jing pai ka political party ka don kapor ba kakiu ka don kapor ba kahia lesi menta ka di kapor ba congress party ka dang hiar de kum ka political party ka mod ni habbo shwa ya ki pai ba khma ne ka mod hoi lada ka party kam don ban ai ka jing sakri pai ba kam no jumot maso halor itai nore asim ka ne rai rengkat kini kinong kersan jong akiwan baru khoi ta ka jing kemen Batai maki ki bala ong yang ba ngilei ngilamut ban ong ye pirung kham menshua tamaki ong yunot kilai la dadai bakim kersane ha kim ya hap bakane ka jing ya sno janga bat ka National People's Party ni NPP kinuman atrai kilara ban kala mayong na gani